Keblai pi baro syakatup Khubor Chingi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakong san mentah ke sengi kilong. Pensange ke FKJGP ya ke jengkot interview kalat kra ASMI Secondary School. Lejungo ubak DP Walang Chief Secretary ya ke West Janta Hills District. Seiga Search and Rescue Team ya ke met ubak Penchailang Nawa Port Lingon. Bat persya akibat ba ya ke jeng dekiat hayo rongsak. Bat mintangin pa syaki Khubor bakam benya. Hadin balayo ya ke jing ujor baklem penmi ya ke result jang ke interview beningkong kaseng FKJGP ha ka arpun yo terik unailur kala pensange ya ke jing khot interview jang ke school lain kra ASMI Secondary School ya ke post assistant English teacher. Ukraw ko par nong seat President kaseng ulay thu akilat patay Khubor ya ka daw ba kaseng ka pensange ka day hadin beklayo ka jing ujor ba katay ka school ka khot interview hadu license ya ka juk ka post wat ladon ki candidate ke beladep apply but keladep ru ya ka written test but ka personal interview Henry katay ka school ka klempen mi satya ya ka result. Nakaliang jong kaseng FKJGP hadin bakalayo jing tip bagi ki candidate ba apply ke ladep ban file RTI lalap ba iwe i candidate ba wan syakman ka school ka klem pen tip ne thung kam ye i penban kala khot interview biang da ki we pat ki candidate uba nong siet ulai thu ba ke FKJGP kandang wat jing tip bat kan ya khun ya ka hok halor kani ka kam kidi ki khasi ki bon baningkong hadu pasau di khasi bat we the way jat ban real tika penlingo kan jangi kani ka MC man kapor nakapor kani la adi ka sin ka baar ka bangi nakaliang ka seng la le ka tega school ba munswa ka dei halor ka science subject ban ya ka badei ban thungi kino kai jong science subject ni ba nakaliang ha ka turu kile salak ki kini ki principal kata ka managing committee le se ka kwa ban warra ki brio le jong te kani ka jingle kumni ngi ba le se kan warra ya ka jingi super jimut kan sa wanra ya ka jing so dom nakaliang ki samla ki jongi ki bathap ki kam bat si kala ban poi sa kanu ka bentar Kumbajulong ke dustur yau officer rang badu jong ke Jylla u chief secretary hadin bawla shimti ya ka kam ban nit jingo ya ki district jong ke Jylla ban tip ki jing e ban penchlori ki officer ka bah ki district ban le minot hagla ki jong ki kam ki jam na ka benta ban bit ban biang ki pat nong shong shnong ha ka district Uba DP Walang Chief Secretary Bathamai ka Meghalaya ulali jingo ka West Janta Hills District ha ka arpunyo terik unailur but ulay kendo iki officer ha ka jingelang ka balalong ha Conference Hall DC Office ha Jawai. Ki officer ki baladon ha ka ta ka jingelang ki kentup yuba MR Sindrem IAS Commissioner and Secretary Urban Affairs Department ba E Karmalki IAS Director Urban Affairs Department ba BS Solia IAS Deputy Commissioner West Janta Hills District URS Gill, IFS Principal Chief Conservator of Forest and Chairman Meghalaya State Pollution Control Board bat kiwe. Hakani ke jingelang uba walang labatha iki officer rang ba jong district ban pendep kloy ki kam ki basa ateng kam tam kitu ki beting kho bat ka yeng kashri jong ka National Green Tribunal ban pen kho ya ka wa mintedu ban pen biang ki jaka thenyun banam sha iki briu ban te yeng hapo san pho meter narut ka wa mintedu ban pen kho iki tolong umdi ban pet baman kilong yeng kindonic septic tank ban khoi ka shnong ka tha bon ki jing batha bo chief secretary ula pen I hakani ka jingelang ya ki badai ban pendep kloilan kat bala Honorable Chief Secretary Sir DP Walang IAS welcome sir to West Janta Hills and I understand that this is the first district out of East Khasi Hills that you come to visit as Chief Secretary. We are indeed honored and privileged. Kakinhun Search and Rescue Team Jongka Fire and Emergency Service ha ka jinge trailang bat ka Search and Rescue Team mau kerwat bat ka dorbar shnong nong na nong tua ka bah Southwest Khasi Hills kalayo ban sei ka met yap jong samla Penchailang sat nakawa Port Lingon ha ka arpun retorik unailor usamla Penchailang sat arpsan snem karta ulangam jelop akani kawa ha ka por ba udang khwai ha ka step jong ka arpa arterik unailor Nakaliang jong ka SRT kal IT no ya kemet syaki bahaya ngesem bikin pendap ya kan yam karukom.
Office jong Subdivisional Officer Civil ringkat ke jingerap jong ke Excise Department bat kiseng Tremont ngobha ke FKJGP GSU Nagithan Balachanda Pulbari Raja Bala ke lahir shayo rongsak bantalasi ki ketem dekyat hakani ke yo kejing jelai jong kiat hakani ke yo kelakta ya ka akor ke buram jong kilong kpa kilong kemi ki samla kenthai bat khamtam ki khna skul hakani ke than Dakawai ke jingmut ki bor sensyari kini ke civil subdivision kelapan benar bat hukum yi kinong penyat kini ke yo ni ke bazar committee ban khang mardor ya ke jing dikiat hakani ke yo. Sungai nokne mandera tikai dunangan baksa singa GSU ni kita ba aru dintang dintang dalgwa FKJGP ni kita ba singa ya kora chagen ba singa ma gwa duranda singa support ko onam pa nakela saksa piutnya hamil presiden wa ini memang dia mak kepa dorang ni nak pa nam kepa jatuh ke anyo singa aham ni kita ba singa support ka maina singa yano dintang one store san umai ja black phal kepa churang ko ba awa mang daksana dintang gambling lang ko ba singa jingni kita jigalani ko ya songni kita jigalani ko dakenga yo singa ba chugumak support ka pa ya kusana kan ta rakon ke Harungkat ki umat kthang bat jing sngosi ki bahaye ngesem ki kur ki kha ki pat ba bat ki parlok jong kesamla Nisha Nongbet minta ka arpunyau terik nailur ki lalet bantep don buram no ya kamet badangsa jong kesamla Nisha Nongbet ha ka shnong bakala he lasan haulum jing tep jong shnong yau maulong Ripoi district ya kamet jong ni kesamla ki pulit ka nongpo ki la IT minta kasngi hadin bala pendep ya ka postmortem na civil hospital nongpo na ka benta ka jing don kam jong ka an Kumban chipin kan mau kesamla Nisha Nongbet kala syak penyap dusman ha ubriu ubaka nget pau it yaka ha ka atpun retorik unailur ha ka shnong paham sim Ripoi district urang ba shnong ka yo maulong uba Vicky Singli ringkat bat ka dukot ka ying dorbar kila penrem jur ya ubir Bahadur Thapa ubala rung ka mensim dusman ban penyap yakini kesamla ha ka rukom ka bamnut ban batai ya ubala lalnut pensim wat ya ka jing imbriu da ka bo yu henrei da ka bo suot ndak rendang bat ndaki benta ki kepok ka jongka hadu ba lai ma kata ka jing karu kompeniap ka jong ne briu te ngina kaliang sedong ngidon ban kerpat sya kaliang na kaliang ka sarkar ba kan pen sistem dak beteng yau ne runar uriu beman yau ba lanut benlek hadu kine ki kam ki ba lai sajmet baru ka bam pat juja teng khot menuru hakane ka snong ka jongi bat dak itu ki khobor ngila poi syakabakut tat hadu penginde syambiang khoblishpon